Ka jingthew slap ha kine ki ar lai sngi ka wanrah ïa ka jingtwa ka surok Shillong Pynursla bad kumjuh ka Shillong Sohra haduh ba ka wanrah ïa ka jingthut ïa ka leit ka wan. Mynta ka step ka 30 tarik u Jymmang 2025 ka la don ka jingtwa u lum ha Umtyngngar haduh ba la ban ïa ka ïing bad khang lynti ïa ka surok. Kane ka pynsahkut ïa ka sbak ïa ki kali kiba la ïabeh ban kiew sha Shillong ban pyndep ïa ki donkam. U nongkitkam ka shnong Umtyngngar u la pyntip ba kane ka jingtwa u lum ka dei na ka jingtih surok kaba dang ïaid mynta. Hynrei kam shym la don kano kano ka jingmynsaw namar ba ki briew ki la husiar lypa na ka jingiting ba lah ban twa na ka jingthew slap. Kawei ka ïing ruh ka la shah kyndang bad shah ban ha ka twa ha kane ka jingjia.